Ka Presiden Jongkari Draupadi Murmu mentakasni arpusan tarik jemang telah Pynkup Burom dakanam Padma Shri ya uba Hally war ha kajingelang kabalong Harashtrapati Bhavan Nongbah Delhi. Uba Hally war uday uriu Padma uba paunam ha kajingeda Maryang bad ubalong ru unong sumar ya kajingtip tenrai jongki khasi kamtam habaya day berkajing penne pensa ya ki jingking jeri. Nadu ba udang shpos nam kerta, Hally war ulari bat penwandur ya ki the je uding ficus elastica bantau ya ki jingking jeri ki ba paunam jongka East Khasi Hills. Kini ki jingking ki ba jingerap ban penyeso ya ki Shillong ki ba jengai bat kilong ru ki nuksa ki ba ne jongka jingedai bat kamaryang ka ba mi na ka jing start tenrai. Na pedeng ki kam ki ba urale ki pa paunam tam kadai ka omkar living root bridge ka ba penpau ki post nem joka jingri bat jingyo I jingai halor ka rukom trekam jong ka maryang ka jingyo pediang jong u ya ka Padma Shri ka ithu ya ka jing IT lut jong u Hally war ha ka jing no sinyang jong u ban yada ya ka maryang bat ka penpau ru ya ka jing dan kam jong ki jing tepat ba tenrai bat ka jing ya khun bat ki jing e maryang ki ba mentah. Na pedeng ki Padma ki badan hakani ka jingelang ki kentob yo Vice President ke India, u Prime Minister ke India, but u Union Minister for Home Affairs. Shri Hally war Samaj Seva.